11 mulai nong kuar. Ban dapat ngala sa hang lia po mulai nong lum na kum bakrar snem ngala poi tha hang lia ban ngadon lai muk ki khun. Hoi dai lam khamat mane dai chairman jogni jingyalang hoi lai thu ya ka background ke jonga. Ndrei ngong ngala pendep sibun ki jing pulia. Haka jingya enti ke jonga ko musamna bar ko musamna ramba ado kali kapor bar ado kali klimat kamasa. Nega jongi ni kawai kamdan jingmet ladang idan ya jing start bar jing champang kamdan jingmet bangi sidon tang ya jing start bar jing champang nega ba kham kongsan nalor ka jing start bar jing champang ka bangi idon ka blet ka ba ublei ai ni ka de jing bet jong ka dodot bar ka mensim ka jongi kata kalong ka ba kham kongsan bar ka ba kham don kam hoi ha ka jing ya identity ka jonga ngala dan south rise dam ka kerta ngan sedap tangkat onesi mentah nang ni Ndrei ngalatrei ya kakam kuwasan profesor talah news dem ngalahikaya po St. Anthony's College Ndrei shwa bangan poi ban shim ya ni kakam kuno hikai ngalatrei bonjai kikam namar ngawan na kayeng kabang ihap ban trei sitom lemdangi trei sitom lemdangi trei ya kikam nginomla ban yeng halaki jong kijat ban nginomla ban ya saprang haga jingem ke jongi ngalasang ya ka jing trei ke jonga haga jing dei bat ka sarkar ngalatrei ku master rule hang tei hapo ka forest department hapo nongpo house nem ar hajar iwe badai hak ta ka jok snem hi ka bang alalet ban yarap ya ka wei ni ki school ani po mawai ka school miet ka badan tei po purmuri Saint Dominic Savio Evening School kidang chusdan house nem ar hajar barhau ar hajar iwe kilawan bani kedo yang kilong long nem penyerap dem yigi ke school ke barang temai barka jing tu jong ni ke school kolong penyerap ya gitu ki bawan na kolong yin ke bajenjar ki bahap ban bela menski bat menit ki be e ke jing stam da ka mensiam jong ke jing kemen bangayo ban no yu senyang habi ne ba em lang kasalang ngalek penyerap hangtei badai haus nam arajar yuai pat da ka jing kurku ke jong belai ngalayo ya ke kam sarkar haga bang larum kam komu pulet langrut haga police department hau arjar iwe ngalatrei ya de kam komba khatsal snen badai hau arjar khatsan ngala ieno pat ene kam ban sedang pat da kam ka bathamai komu nong sai an hapo megalaya high court bat bun sien pat hapo ka district and session court hangni hapo silong bat chagiwei pat ki jaga jongani kari khasi ke jongi badai hau muslim rupat ngalasdang banhikai po St. Anthony's College part time house nem arjar khatsan bad hau arjar khatyo ngalayo ela ka jong ka pus ka sanction pus hangtai po St. Anthony's College kai ka pelong yang apa bangan jam sa kani ka jeli politics bon ki kili bad bon ru kiong yang balai ba bright hikwa banjam sa kani ka jeli politics Pitharai kamdei kepada kalakroi pelat ya pi balai pim up hadu pindala somthan nak kam ke jong pi bar sedang menikun election ngong ya pi lada nak kam gabang ngatrei kila pen somthat yang kamut ngamler kam su kumno ngan iPad ya ka por ke jonga ya ka jing sakri ke jonga ha ka bakum kata ka por ngong kali ka por kababiang haga baga met ke jonga kadang sya barang itu poru kejabin kadang trekam badai nama kesadang ngalarai ban yakon ya kani election bak sakawai pat balai ngarai ban yakon ya kani election ngalapet kumusamna nadu kipor ke barang puli barakapor ke bang ladon hakam ke bang atrei ngalai i kumno kawai ke government nagawai pat kila trei ya kakam ka jongki kim sin la trei ya kakam banlong ka jingkerku nakamata jong pai ba kim sin la trei ya kakam kaban wara ya ka jingmutoy jong pai ba ngai i ya ka bamsap nadu ka jaka ka bang trei bat kadai kata ka pelong ya
Bangan ong hatung ang suhon mo. Habang ay bakani ka jinglong jingman hakaem lang kasalang kadungi kamtam hakasen sa kadar ka longkum dia hatung ang suhon mo. Bangan sui no kumta. Henry nga so bakani ka kamram ka jonga. Kumuway na kinong sinong banwan sakmat banlong kata ban ai kati kadiang kati kamon banwara e ka jingkala hakane ka jala ka ba iet ka jongi.